kumba ka party ka lalit chiki paiba na kapor shakapor banyeng persya ya ka jing penserwakai ya ka bisa paiba ka jing peluput te bat ketika wei naki jing community ki ba paiba ula community balar ka voice of the people party ka yolat ban sanshari ka jala ka jingi kani ketika wei niki sinjam ki ba ka party kan haban shim te kumka ke bangi ngila keren nak mau paiba ni snow ba habagi paiba ki lailat yangi bangin sinshar marwe hapo ke HDC te ka sinjam ka baning kong ka bangi snow de bale ka long bangin pintikna ba ka ke bangi la keren chu paiba kan long kumta te de namar ka tagadaw ka party ringkat ba kini ke MC baro ngila rai bangin thau ya ka isi barit om ka bahe kumba ka julong hakisnem ki balalit no kani ka isi ka jingi kan don tang shipongut kentup ya chairman bat ya vice chairman kabamut ka isi kan don prangut ka legislative mo chairman bat vice chairman kata kadi ka wi ka bang ni ko aban penso shaki pai ba ling ba jong pikila pathai kubor kabar kalong ba dakwi ka jimut peringkat baru ke MDC ke job ba ka party ngila shimikarai banjir iba strong pillar karjana kum chairman jongka district council nang tai ba kenjo udu MDC na mahoti kum vice chairman nang ta iba shemborlang renja MDC bala shajit na po laikro nang kadem kum chief executive member lembat ki nyungut pat ki EM kabakentup iba Powell Soklet namau tarashan ba seborlang warba namau kenro iba pen kraw baklin karjarin na mau kerwat ikong deti majau na laim kra malki kong ai bandap lin lingdo nong light na Miliam constituency ba Winston Tony Lingdo na nong thamai kini kinlong ki obat ba isnei hing na umroi constituency kini kinlong ki khot jong ki isi ke ba party ringkat ba kini ki MC baro ngelarai na kamta kini ki isi apo ke HDC pi ngathai phila song tho hin ro ban kong bang le ban pen khoj ban pen bha te ke bar khoj ki jingkan tho pusha ki isi kani ki isi ke pathmai po ka jinglam ju ka voice of the people party kan review kan pen but ngin penon kam ya kalinti ka bari ban penon kam kumno ban le ye ban pen be ni kita ki kenrum ki kenram te wat lar ka deyengi bangin hab ban le ban shim ya kanu ka sinjam ka ba persya kita ke panan kam bakla ya kabor leni ya ka pisa ka tengah po discount si ngathrai kanum long ka ba deyengi ka party bangin batai ngin ailat ya unongalam juga isi ka batmai onda ula shimti haka singe bon shimti bon yo ban batai pi ki nau to por kadang yangi mentahi ka ba ngi snode ban pen so pi rong ka party ka larai bangin thawi ki isi ka bret ka ban tang siphongu kuntup chairman ba vice chairman harangkat kita ki jingkili ki ba pidan rei ki kita ki ba khmat nin ha unong elam jong ka isi ka bathmai rengkat ba ka isi ka bathmai bakin batai ken ai ka khobor shiki pai ba lingba jopi ki la patai khobor ya ka bakin sale hadian onda kila shimti ya ka kam Hakabe dapat bat ke JHADC ubaar dan ulang baka party kan syong hakal yang persya bat kam dan kanu ke jingtmu ban thau yak executive committee ngathrai pi sotho ba JHADC ngin nam thau isi mangi JHADC ngi ka single ka second largest party ka ba ka party jingi kan syong bat kan shimi ka benta kum kaliang persya te ngila de ban lumiki ngila de ban yakren